Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rngi, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Nga i Kong Murphy Bangkynmaw Lyngdoh Lyngkhoi, nga pynpaw ïa ka jingsngewsih kaba khraw halor ka jingjia jong kawei ka video kaba shah ring ha WhatsApp, YouTube bad kiwei kiwei. Nga pynshai hangne ba ka kali kaba don ïa u number plate ML05L 7810 kam dei shuh ha ka kyrteng jong i Kong Glory Tang Kamar. Nga pan map na i trai jong kato ka kali ba ngi dei ma ngi ba ngi leh ïa kato ka kam, bad nga pynpaw ba kino kino kin ym pynsaphriang shuh ïa ka video. Nga kular ruh ba ngan transfer noh ïa ka kyrteng mynta ha kine ki sngi. Katno ngut ki ïadon to sngi? Ïadon saw ngut. Saw ngut. Hooid, san ngut bad driver. Kong, sngewbha ban map ïa nga. Kito kiei ki kam kiba nga la leh kin ym pynsngewsih ïa phi mynta. Bad ïa ka ïing ka sem, bad ïa ka ïing ka sem baroh kawei jong phi. Na ka liang jong ngi wan hangne ka por, ka long ba halor kato ka video kaba mih hynne ki sngi ba kawei ka kali Spark ba don ïa u registration number ML05L 7810, kaba don ha ka kyrteng jong i Kong Glory Tamang. Ka jia ryngkat ha kaba ka poi ka FIR ha nga, namar ba ha ka por ba i Kong Glory i die ha nga ka long ba ngi leh sale deed ha ka kyrteng jong nga, te nga ïalade ba nga die kali. Te nga dang shu dep die shen ha kine ki taïew ba la dep. Te nga shu wan hangne ban pynshai ba kato ka jingleh baroh khoit ka long ba, namar ba katkum ka hapoh social media ba ka paw kumto ka long ba ka paw ba ïa ka kyrteng jong Kong Glory kan. Te na ka liang jong nga ruh nga shu wan ban pynshai hangne ba ma i kum i trai jong kato ka kali kim don bynta ei ei ruh em ha kato ka jingjia. Te kiba leh ïa kato ngi la don ka sakhi sabut ba ki la phla hi ruh, ba katkum ka video ngi la ring ba ki dei kita ki da kiwei ki, te kiba thied na nga kan. Te ma ki ruh ki la accept. Te ngi ngim don bun kyntien hynrei ngi shu wan pan map na ka liang jong ngi ïa ka ïing ka sem jong i Kong Glory Tamang bad ryngkat ki paralok parajor jong ngi. Nga i Kong Murphy Bangkynmaw Lyngdoh Lyngkhoi, nga pynpaw ïa ka jingsngewsih kaba khraw halor ka jingjia jong kawei ka video kaba shah ring ha WhatsApp, YouTube bad kiwei kiwei. Nga pynshai hangne ba ka kali kaba don ïa u number plate ML05L 7810 kam dei shuh ha ka kyrteng jong i Kong Glory Tang Kamar. Nga pan map na i trai jong kato ka kali ba ngi dei ma ngi ba ngi leh ïa kato ka kam, bad nga pynpaw ba kino kino kin ym pynsaphriang shuh ïa ka video. Nga kular ruh ba ngan transfer noh ïa ka kyrteng mynta ha kine ki sngi. Katno ngut ki ïadon to sngi? Ïadon saw ngut. Saw ngut. Hooid, san ngut bad driver. Kong, sngewbha ban map ïa nga. Kito kiei ki kam kiba nga la leh kin ym pynsngewsih ïa phi mynta. Bad ïa ka ïing ka sem, bad ïa ka ïing ka sem baroh kawei jong phi.